na ai khuble ya phi bar ro kinang ishim talang bat kham tam e iba ps lendo ibal apli yangi kalat bangin yo ban ya tai ya kata ka topik hatu ngila ban yo khun jibun ne khndian hanre ha ka jungmut chonga ngaso kumba ladang yo bun ki khun kala janjar ba namar ba perthai menta ngidon kami ka jingnang justat ngidon kami ki khun bakin le school yo le singila yo bun ngimla shu ban penbit penbiang ki kata kamlong ka badai kamlong ka babha andre ladang yo khandiat kumbalai na saw e yo le sing ngidang la ban penbiang ki ngidang la ban chakrina ban ta jungki te kalong ka babha ken bat kum juro ladang yo tang UAR ngidang saw kunja ba da kumno ha ka jing sngeu jonga ngaso kumba line ne saw kalong ka pedang yingi bangin yo khun te tang kinegi kintin ngai khuble pi baro khuble shibun